Ngi ainguh ïa U Blei sa shisien pat lyngba jong kane ka step jong kane ka sngi kaba lai, ba u la pynlah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane ka lad na ka bynta ban shahshkor biang sa shisien ïa ka khubor na ka ktien ka jong u lyngba ka daily devotion Wan Ban Mane. Ka bynta kaba nga la buh lyngba jong kane ka step ba ngin ïa shahshkor khyndiat por eh ka long na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3, ki dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6. Bad lyngba jong kine ki dkhot ha kane ka lynnong kaba 3, ka phang pdeng kaba nga la buh ka long ka jingbha khlem U Blei. Ym don mano mano ruh uba thmu ban rem lane uba thmu ban mad ïa kita ki jingmih kiba sniew na ka jingrem ha ka jingim ka jong ki. Ym don uba thmu ban don ka jingïapra ha ka shongkha ka shongman. Ym don uba thmu ban don ne ban ngop ha ka jingkyrni ha ka jingdih kiba bun jait. Ym don uba thmu ban mad ïa ka jingduhnong ha ka kamai ka kajih. Hynrei bun sien kita baroh ki jia ka jingim jong ngi, ka jingkylli ka long, balei kine ki wan ban jia ha ka jingim ka jong ngi haba ngim don kata ka jingthmu kaba kum kata? Ka jubab ka long, ne ka daw ka long, ba ki briew ki ju shim ïa ki rai kiba bakla, kiba ktah sniew shibun ban ïa kaba ki mutdur. Ka rai kaba u Adam bad ka Im ki la shim ha kane ka bynta kam dei tang ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei. Ka dei ka jingjied ka jong ki ban pynhun ïa ka jingkwah ka jong ki khlem da don kata ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei. Kine ki la ïoh lut ïa kiei kiei baroh kiba bha haba ki don ha ka kper Eden. Bad ym don kaei kaei kaba ki donkam kaba ym shym la pynbiang lypa da U Blei ha kata kata ka jaka sah ka jong ki. Hynrei ki la sdang ban kwah palat pat ïa kaei kaba U Blei u la ai. Ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar la ïathuh ïa ngi ba ki jingthaw baroh ka long kaba bha shibun. U Adam bad ka Im ki im ha ka jingïadei kaba jan bad U Blei kaba nyngkong. Ki la ïoh ïa baroh ki jingdonkam ki jong ki bad kim duna ei ei ruh em. Hynrei ha ka lynnong kaba lai ïa ka jinglong hok la pynjulor da ka jingrung jong ka pop ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ka pop ka la rung da ka jingpynshoi ka jong u Soitan. Bad kane ka jingpynshoi kam dei da kaba tyrwa ïa kaei kaei kaba sniew ha ki. Hynrei u Soitan u la tyrwa ïa kaei kaei kaba pyni bha ïa ki, ïa ka jingstad ha ki, ïa ka jingtip ha ki, ïa ka jinglong ha ki, ba kin ïaryngkat bad U Blei. Kane ka pyni ba ka tynrai jong ka pop kam dei tang ka jingleh ïa kaba sniew, hynrei ka jingkwah ïa ka jingbha kaba palat, ne ka jingstad kaba long palat, ne ka jingtip kaba palat khlem U Blei ka long kaba sniew. Kane ka jingpynshoi ka dang treikam kumjuh haduh kine ki sngi. Ki briew ki kwah ïa ka jingjop, ki briew ki kwah ïa ka spah, ki briew ki kwah ïa ka bor, ki briew ki kwah ïa ka jingkmen, ki kwah ïa ka jingsuk, ki kwah ïa ka jingïeit ha ki. Kine hi kim dei kiba sniew lada ngin pyrkhat. Hynrei haba ngi wad ïa kine pat khlem da wad nyngkong ïa U Blei bad khlem da kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei, kine ki jingbha ki la kylla long noh ki daw jong ka pop bad ki daw jong ka jinghap ne ka jingjot jong u briew. Ka phang ka jingkwah ïa ka jingbha khlem U Blei ka ïalam sha ka jingjot. Hynrei ka jingim kaba shisha bad ka jingim kaba bha kaba pura ka don tang bad U Blei. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba jong kane ka phang pdeng kaba nga la buh lyngba jong kane ka lynnong kaba lai kitab Genesis? Ka jinghikai kaba nyngkong ka long ban ngop ha kane ka jingpynshoi, u Adam bad ka Im ki la ngeit ba ka jingjied jong ki kan ym don kino kino ki jingmih kiba sniew. U Soitan u la ong ïa ki ba lada ki jied ïa ka jingbha khlem U Blei, ki kin ym ïap. Ngi dei ban kynmaw ba man ka por ba ngi shim ïa ka rai kaba bakla bad leh pyrshah ïa U Blei, ngi pynngeit ïa lade ba kan ym don ka jingmih kaba sniew. Kane ka pynlong ïa ngi ban shim ïa ki rai kiba pynjot ïa ka jingim ka jong ngi ha bun bun rukom, ban ïa kaba ngi lah ban mutdur hadien. To shah namar kata ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem ba un ïalam ïa ngi sha ki rai kiba dei haba ngi shim ïa ka rai ha kano kano ka jingim, ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Ka jinghikai ba ar ka long ba ka im ka la peit ïa uta u dieng bad ka la ïohi ba u i long uba bha, uba bang ban bam bad uba lah ban pynstad ïa ka. Ka jingpynshoi ka ju buh ïa kaei kaei kaba i bha ha khmat jong ngi. Lada kam long ka jingitynnad, kan ym long ka jingpynshoi. To ngin kynmaw ba ka jingjied ïa ka jingbha khlem U Blei ka ju wanrah ïa ki jingmih kiba sniew shibun. Bad bunsien yn ym shim por slem ban ïohi kaei kaba mih na kine. Ka jinghikai na kitab Jenesis ka lynnong kaba 3 kam dei tang ka khana shaphang u Adam bad ka Im. Ka dei ka jingmaham ïa ngi baroh. Ka jingpynshoi ban wad ïa ka jingbha khlem U Blei ka dang don haduh mynta. Kumta kumno ngin pyndonkam ïa kane ka jinghikai ka jingim jong ngi? Ka long da kaba ngin buh ïa U Blei ha ka bynta ba nyngkong ha man la ka rai. Shuwa ban shim ïa kano kano ka rai ha ka jingim ka jong ngi, la ka long ha ka kam ka jam kaba ngin trei, la ka long ha ka pule ka dangle, la ka long ha ka shongkha ka shongman, ngin kylli ïa lade, hato kane kan pynkmen ïa U Blei? Hato kane kan long katkum ka mon ka jong U Blei? Haba ngi shim ïa ka rai bad haba ngi buh ïa kane ka jingkylli, kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Kaba ar ka long da kaba ngin ym shah shukor da kaba i bha. Ka ktien ka ong, ym baroh kaba stem kan dei ka ksiar. Ym baroh kaba ngi i bha kan dei ka mon U Blei. Don ki lad kiba pyni ba kin pynsuk ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei lada ki pyrshah ïa ka ktien U Blei, kin kut ha ka jingjot. Kaba lai ka long da kaba ngin nang ban shaniah ha ka jingpynbiang ka jong U Blei. Ka pop jong u Adam bad ka pop jong ka Im ka mih na ka jingbymhun ïa kaei kaba U Blei u la ai. Ngi ruh ngin ïaleh ban lait na ka jingkwah palat haba ngi sngewnguh bad haba ngi shaniah ba U Blei u long u nongpynbiang ïa kita kiba ngi donkam. Kaba saw ka long da kaba ngin wad nyngkong ïa u nongai jingkyrkhu, ym tang ïa ka jingkyrkhu. U Blei u la kyrkhu ïa ngi, la ngi rit ne khraw ha kata ka jingkyrkhu ka jong u, ki jingkyrkhu ki jong u ki dei kiba bha tam. Ka dei ïa ngi ba ngin shu ainguh ïa kaei kaba U Blei u la leh bha ha ka jingim ka jong ngi baroh. Ka Salm ka lynnong ba 16, dkhot ba 11 ka ong, ha ka jingïadon ryngkat bad me don ka jingkmen kaba pura. Ka jingbha kaba khlem U Blei ka long tang shipor bad ka ju kut ha ka jingduh. Hynrei ka jingbha kaba don ha U Blei ka neh junom. Kumta to ngin ym wad tang ïa ka jingai jong U Blei, hynrei to ngin wad nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, uba long u tynrai jong baroh ki jingbha ha ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin leit sha U Blei ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei, sa shisien pat lyngba jong kane ka step jong kane ka sngi kaba lai, ba me la ai hapdeng jong ngi, A Trai, ba ngin ïoh ïa kane ka lad na ka bynta ban shakri ïa me lyngba jong kane ka khubor kaba me la ai hapdeng jong ngi. Shah, A Trai, namar kata ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim jong ngi haba ngi sngap bad haba ngi shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me. Don ryngkat, A Trai, bad ki sngi ba dang sah jong ka jingim ka jong ngi baroh. Dei tang ka kyrteng ka jong me, U Jisu, ngi duwai bad ngi pan. Amen.